Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bam takasngi. Kinong rep bar kinong yalam ka Hill Farmers Union kilalet tursh office ka Khasi District Council men ha ka pratrik unailar ban panjing shai no CEM ka KHADC uba apnyat sing sim balai ki mahajan ki bakentup yi trai muluk bar ki barjala hayodo ne hayo bhoirembong kidang ot kilo ya ki mar rep ki brang penpoi hakiyo. Kinong rep ha ka jingelam uba commander Shangplang president but secretary uba Alfan but Carson Tiu kilayalam ya kinong rep haringkat ka kot jingtho balayo jingmenjur na ulat ka jela ban pelong an da ka bakhanglat ya ki mahajan ba kinum la shu ban od but odor na ka jingtho kilo ya ki mar balapoi hayo hahan. Na kaliang uba commander Shangplang president ka Hill Farmers Union habayo banyakran syakilat pathai kubor ubu jingkeli ya ka executive committee bala lamkman da ka NPP ber ka congress ha ka jingelam uba penyat sings CEM balai beslem ban shnaan ne ban bu renti ya ki kendon bala menjur da ulad ya thu uba commander Shangplang kumban phaidin ka KHADC ha ka por balong CEM uba tenwel dekhar bam kwai hadwar ublei ula shimkhia ya ka jing e jongki nongrem khamtam kumba kila 1 ot ya ka jing sha ot kilo ya ki marep jongki hayodo kat hadu kini kisngi ka KHADC balalong CEM da uba penyat singsim klemla bane AA ka shubu teng na kaliang ka Hill Farmers Union ke thu ka dei ka jingle sting jong ka ka EC uba commander Shangplang haba benrap hadien baki nongrep kila 1 ot kala shimkhia ban budin ya kani habayo banyakran bat CEM ba penyat singsim u president ki nongrep u yatho ba ka KHADC klashim khia ya ka jingot jong ki nongrep ba ki mahajan ki ban sange no ka jingot kilo ya ki marem kom ki jur balawan ra bandi hayodo bat ki nongrep ru kimdei ban tholang bat ka kriya ne ka berni unong yalam ka Hill Farmers Union menta kasngi uloong ba ka council kamshim la no ya ki nongrep henry kan pentikna ba ya ka jing e jong ki on penbet no shen Shushu unong rem nalor ki mahajan kidang ot kilo sakumba san lani hendriu kilo berkane kelakta ajur ya kinong rem ki bala trei shitom ban trei baro shisnem kenti. Maklap ya ko ya katau tengrai ke dong kibo di jindi kada fiti saat kilo kum kimat bo saat kilo kimat kibo ko Abang ledim tuang using ru saat saru saat sumkan ru saat berat merap saat kilo lan ai kilo anu puido tay ni kiyak using mata kador poi hajar simon termus patam kilo si 4 kilo 2 kilo an ha kal lagan rin dumang kilo ang makral kin ngino ram perkal pi si 2 kilo ot tinggu ti imlek bakal samut ra si 2 kilo an ilalat ka bai kali bai bam bai di bai si ilalat lela kiot fukir dem kami ni nong ladu nong am kami nora beli melayak am bun keno kinong di nora kuat la kuat ni la kran bertinong dia hayo marba pot tiet bo la kacang simkang babha katar ngai ring ni nong rap him tu di marba do ni smit ijit tu ni thap ko barni la po ka kriya ni tang u babha ngi di itu bersingum tu di ra nomor using yang nomor dan hau senam piram senam bad ada usung empon ndo apa lengkha yang ingkang koi boni siau dan usung senam pat usung ndo orang khang koi kam dunai siau ko ta ta ayom de ayom ta so sau sumken presiden ipun ki marap ta bala mi ayo ni ki berkasi yang tiba kilo khasi bot kilo kharwat lang hi berkasi bot kharwat lang tau niam kharwat niam ta bakir kita nasional pat Dewan hangnya nak liang jong ka seng kinong rep hapo ka syatri ka Hill Farmer Union. Kajingwan hang ne kapor kalong ba kum ka seng hi rengkat bat ki nong rep. Namar ba kum ba fitip hakini ka jela ka jongi hi. Hakini ki por liur ka de ka jing ka jur bha ka jing mi o ki jur ki chap na ka jela ka jongi. Light no ka por klang. Te ba menta la bun ujur ba mi haba ki di hayo hat na try kani kala de da ki po snam ka bangi ngila yakun hakabe de bat kajing ot si ot kilo jong kini kinong khayi kini ki marep
Dekat ni ka tak shisha ya ke jing yo ya ka yo ka kwat je kinong rep takadau mentaka sengiro ngilawan ya kendo ya CM jong ka district council gajing wan jungi kalong namar ba nakleng jong ka council ha u snem baladep kalayo ya ka jing menjur ya ka asen nau governor ha ka bedi bet kene ka ain na ka menta ban khang persya ya ka jing wat kilo te menta ngila ya thu au CM ngi ong ba menta ka sengiro hagini ki khendiat tayor kadang beteng ka jing wat kilo te ke ei ka council bakan le na ka menta ki bakum gini ki breu te ka council kala ong ba hoaj kala don ka ain na kamta ban khang in ke jing wat kilo hanrei ka ain kanom patla ban trikam lemda 4 frame ki rules te menta ka council hapo ke jing yalam ba penya ki ong ba menta ubenai kin pendap no ya ke jing frame ya ki rules nang ta handal ayo ya ki rules te kan sa la ya ke ban execute ya ke ban implement ya ke ka ain tingej scam hi nadu syambanai ba ngil ai jing mut ro ya u CM ba kini ki breu ki ban pentrikam yang ka ain kiri bandon haman laki yau kenang bala dadon kenong no kajing wat kilo te kinong rep kila bani le kendo baik ha kini ki breu ki bandon ki yeu te ngilayo kumban si ono kajing iklan jungi kalong successful normal ba ila ay kajing kula nang leng jungi ba in pendap no ini ki rules apa mentau benai ba ngi scam ba kani ka an kan satrikam bat kan sa la ban le ai mat pendu no sendon khamtam disitom ya kitu ki breu ki ba jumlin ya ka ban wat kilo kum kan nuksa udon wei urang ba udang pen i yang ya ka wei kajing thau ka ba ulai disieng mentau sing hoaj u kabyang kador ka poi hadu shispa sanpau ai kador te ila sha hoaj te nakatu ka jing haba khenya ke jing le di ke jong i ila shawat kumba nyu pau kilo bat habangi into multiply kal ila du nong kumba shipo hajar te nginget scam bakin nong khiru kiyo hi ya ka commission bakile di am tharai ra bakin bam commission nak ba 4 kilo te kan ni kala along kumba kila ayo arsin kan kiyo commission ro nak bai ditam kiyo commission ro nak ka jing 4 kilo te ni sengo bukan ka kata bha kan kinong rap ro ki habaro ki yeu hi kum phi kum sing ka jur bha ka jing ya dia thiet hayo bhoi rembang te hang te ru kadon ka jing 4 kilo hang ni hayo du kadon ka jing 4 kilo te hibabun hi ki jaka te tang bang ngi scam ba anda ka council kelap pentrikam ini ka an ki wei ki council kum ka GHADC bat ka GHADC ru kin sa pentrikam lang ya kan ka an similar kum kan ka an kan Ini ka kilo kalang baik 10 kilo na kay 10 kilo na ke nakashispa ki 10 kilo lalong kumba 10% kan ke deduction boleh ki wat kilo kan ni ru mensyang ngila lek teng hayudo ngilek kendo itu kinong hayi ke dekar ki dekar le ki ong baik ye to niam he kebemut hana bala praktis nadu mensyang ta kadau ya ot baik ke silong ta teneng leng jungi kum kasang ngila lek wat sekeleng-keleng gi jaka kum ngiwan kum hang ni ha kayo ke ba he adu kum ha Delhi ke ba ya di thiet kim ju 4 kilo du hang tai tengi sulengok kan ki ong bakaniam te try kata ka kari tang rule jong ki tu kinong khayi ki bade hagini ki yeu khasi jongi kan sabar kim ju 4 kilo ta ju ra mano basdang tang balong ka sing 4 kilo kala slam tangim tip syu teng perkhat wat uni u sok benker ru teng warak ha plastik rudang syot tapi ka plastik tikan khia ayu plastik kada ong ba umar basniu ro umar ba baharu syot kani kalong ka jing ban ban kenya ya kinong rap ngi tingi kerpat ngin kumba man kapor spor ngi kerpat di kinong khayi ba mdei ban 4 kilo na kinong rap namar ngi tip bah ba kiyo ya kini ka commission deh mjudon nong khayi ban ong ba ngin ya yo nong da kata ka ba 4 kilo kiyo nong bet na ka commission kan tingi ru sibuk menta ki thit nangi si ong no prapo ringka ngi scam bakin di be ya ka prapusan lane kendai pau ka song kum kayo ngam nge ba bakin sim jing yo nong da kata ka ba 4 kilo kan dan ri menta pada la long kumba ki sim yo nong da ba 4 kilo kum long kumba ki da thit prapo ki di biang prapo bani yo nong na kata ka jing 4 kilo dari kam dei kunta tahi ke jung ila pen sngo menta teki ong ba kidang up setangi teki rules bakin frame teki rules ban mar baka an kala don tang ba mela ban pentrikam film dapat da don ni teki rules kan ki ong ba namar baka council ka don bun teliki an baki lapas kini ki expert ki ba council kala thung ki frame teki rule umdei tangi ka nika ain ka bayade bat ka jing 4 kilo ri ki wei ru tang ba i CM ilak dan syai bagi ong ban ai priority ya kenika an ka bede ke 4 kilo ya ki marap tau benai la kena i ong kum ta te ni chania hi ta don lang ki don ki member ki don ki mar barok kha ji ki bade ki nore ki member jong ka HFU hi te like no tangi ki don ki chnong ki bang 4 ya form unit te hendrai ki babun hi ki la form unit te ki neru ki de ki ngim ong re bau de unong rep sensar ne nong rep biskot ne unong risniang bomde barok kha ki di bade ki nong rep hi
ni pediang iki kum ki dekat re shulong na odan ki shnong ki bampat form ki unit ya ngaken tur iki nong rep lang ba jong pi bakin ya form unit keleng kenang bengin yo ya trilang kum ko wei ka shatri na ki shnong shaki block ka district bat shaka central body te kadon ba ki ka kadon ba ka jing